In English, friend, friend. You are my good friend. You are my good friend. Khasi, Paralok, Paralok. Phi day u Paralok ba bha jonga. Phi day u Paralok ba bha jonga और phi day का Paralok ba bha jonga. हिंदी में दोस्त, दोस्त। आप मेरे अच्छे दोस्त है। आप मेरे अच्छे दोस्त है।